Kumbalong mentahi menin kana sudah ia ka ngadap ia no kam nak NPP bat ngalayong menin hinga kon sya iba ngan sele nakaway lagi seng nak parti seng rulo bat kumba pi play i ba hari seng NPP ka mga say kon nakani ka committee de kata ka mga lam ni pi kajin kwa gi bri ko babon don gi bri ki ba kwa mo ki kwa ban rong sya ka NPP hakano ka pi ki don la ka jong ginong rip ki ba ki bri ki rong ada kilo maki NPP maki kila ban batai kanong tem teki hari ke ga ba nga so thui mga kwa ban rong sya ka UDP kalong kapor mata kala i bahaya ka ya ka UDP ba kajindap sampo snem ka jingyo sensyar jungi kum ka megalia ngala kwa ida la dehi ban don sya ka seng ka ba de sing rulom na jong ka ba la ba brio ka jungi kinam mat ita ban ong ya ka seng UDP manong yang sang UDP bakan nomik teli ti ya kata ngam kubur fi namar ba nga ni tui fi namar ngadon hang ni ko district council ngabat EM hang ni ngai i baki barpor ki EM ki bedai na sang raw lomo RDA IDP HSBDP barpor ki long ke be teli but kadai kani kajing ya teli kajung ki ka ba teng ka ba habaya slop barki ngai i baka jing teli baka jing ranti kajung ki ka ba khring yang asha kani ka parti rolo hawang ipet ya election Hajar Abdullahi kajin kermen kebun mana mentaka UDP